yakini ngimpat sya kini kidukan kibadon hakini ki akli ki jaka ngimpat sya ban ple badia kane ngila IT hada district administration deputy commissioner ban le ia kabadon kam kakum kajing ibit kajong ki kabaan kabagi rai shushu kalong hakini ki rural area lane ki district ki bapher ki ba ni om ki ha ka green zone light no ya ka shlo yakine ki ba ha ka rural area hakine ki district ki bapher la sha nadu la skin kong ila rai ban sha no nadu ka skin kong na kabamot nadu khatwe tarik ubnai basan ba paro kidukan ban ple halaki jom ki jaka joki nadu ka khatwe tarik ngila sha ba kidukan ba pher ki badon haki district headquarter ki badon haki snong ki thau jom kini ki district like no ia ka Shillong agglomeration rumah yapi lasya bakin sedang biang panpli ya ki kam ki jam joki baro kaba hakwedei bat ketika public transportation baru sikatanya ailatan arpusan persen nakasista ni ailat atau kebotang arpusan mentapat nilarai meneh ka review meeting nakasorkar baya ka public transportation ngikindiw no siya ka sanpo nakasispa sanpo persen bagi mereka nang takabaan nalor ka public transportation ngila siya ruk mentayi ki private transportation hakine ki jaka kabamut haki way to way ki district borok like no tang ka Shillong agglomeration like no tak Shillong agglomeration nila syak mentang 100% ba ngin penyat ya kini ki private transportation bat ya kaniru nila ha syaki deputy commissioner ba ki district transport officer ba ki walk out ya ke modalities namar ba kanne ke 100% ngin ya da ka bangi ong ka rotational basis kaba shisni ya da kawai shisni ya da kawai shisni kumta te 100% shisni kan ya kaba miat menta kamot 100% kan ya lasya ya kata ngi e ba ya ki regulation baro an sa penbet bat an sale na kalian jong ki district administration baro kita kidai kijing pentip akan kijamit na kamenta ka jimento jom baik jom jalan ya jom